shisien ladan uwei khana JINGDOMRIANG baha. Badha ka jingbitar jung bunsien ujukran dam bat punmong ki wepat. Kupa jung bolo I kini ka jingle jung ularai bana jingsniew. Kumta ka wei sngiw la ai hu ka wei ka plak badan ka prek suda bat udaong. Paman la ka por bo khidam ka jingbitar ude ban sa wei prek akalentang. Hakasngi banan kong jaga jingsniew tau khna ula sadu lai pu pratali ki prek tamar domba. Banang nyat kisngi kita yau tau khna ula zangla ban syar ban penduna ka JINGDOMRIANG. Kumta ki prek ki bausa hakata ka lentang suki ki zdang duna. Mat kapoi ka por hadu bau tau khna ukhlem dam ban bitar su wat tang shisien ru. Kumta da jingsniew he men siem ladi ula bentep syo kupa. Kupa jung uru ladap da jingkemen yu. Mentapa duang hau ba manlak por ba ula ban syar yang la jingbitar ude ban la wei prek. Isngi kita yau ki ya tala do ba ula ban syar la ka jingbitar bat ula ban la lot ye baroh ki prek. Bat ula le pentip piang sopa. Kum tau kupa ula lam ye u pen I kham si chan tang bolong. Lele bah kun tama pet gitu gitriau lentang kanum la ban long shu kuju kumjuh. Tau khna udang nyai sngap hai ke eiei ke bau kupa ong. Tapi keren de no ke jingdom jingbitar pi kum kini kitliu din mong ki bane serta. Bat la tapi pan map sorry de spasien ru ke jingmong kandan sabe. Ibriu kilaban map henry omban klan. Kumta ngiru bunsien ka jingbitar ngilam pinsusi ni ban mong ki wepat. Ki bala ban ne serta. Langi keren ne rai ke eiei ke jingbitar bunsien kan wanrah tang ki jingklumar ki kerja suda. Waju shem rai ke jingdom jingbitar. Namar ki rai pa shem ka por pa bitar ki de berabor ki ba ma.